Aku akan tip siapang cumi. Gak kermen pat. Tapi nom si kelayang ah. Kikubor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Uemali kan not Shillong constituency ba Edelbert nang rum. Hakan riu terik na itung aja pun riu, walaupun kup burom, ya sangat kisamla. Ibala banjob keratan baper. Haka bagi lawan ra akan nam ke burom syaka jelah. Kini kisangut kebela syapun kup burom, kilong kasamla Sanwaka surong, kebela job ika Miss Universe Meghalaya dangshen. Bat menta, kadang pen kreat ban yakun ya Miss Universe India. Bat kiwei pat kitai babriu, nakal leng kiri ke pertai. Usamla Hebron sinong rum, ubalapoi haka kerdan baningkong. Nak schedule tribe, haka kerdan kaba, kendai pulai haka general category, jongka National Institute. Usamla Graham Karnabi, ubala job ya food arm wrestling, bat usamla Naason Linkoy, ubala yo ya kerdan 8 position haka commerce haka examen higher secondary school living certificate. Pasini. Ngaladon ru ya kajing temu bat matang lah ya ban ai kan announcement lemba kita bar snomo per jong constituency mengan Palestine mengan lek brom ya ki senior citizen kumju ki martirius student ki papas ba haki jing puli ki jong ki bat ki de ki bon rak nam rak brom ha sports arts bar ki de bar kumju ki PWD ba ki ong person with disability kaba gidi ban itu karpang iki kani kadang ya menta ngan le adu senam arjar arpulai arsaw arsan ha bangit scam ngisio kalat pani kenduk biang na ka benta khamtam kani kejing kenduk lang ka banong kejing pen sanam bat khamtam ru ka ban pensa ya ka burum na ka benta jongki ti si sendon hani ka por nganom sim sibun ka pon rei sikentien kum emeli ngasodei bat ka deiru ka deiti ka jingkit kli bat ka kamram ka jonga ka duty and responsibility bagum no ngadei ban lei na ka bantani ki khon samla ka blawan rai ka nam ko brom amar ka dei sha klempep ka jing treish tong ko jongki ka jing minot bat ka jing len na dia ngangit ba poi sini ka thong bat phenang yai kio shajarong bat kham shajarong ki por ki jongpi namar pilong sisa ki belajet na preng ki wei kadon ke jepakan mau ba khtian jong blai bong ba sibon lakhot khendiat lajet para ko an pakan mau ru yapi ki khamtam ki achievers balem ba ki press media ki khon samla keleng setelah kari kasi jaintia ba ki page ini video ngi ko ban pakan mau ba ki kasap ka phong ka bangi don kanom dei tanah ko benta ban ai ta ka popularity ka jing famous ke jongi ke jing long paunam ke jongi ngi ni ban kemau bagi dia ban kop ila dia ya ta ka mensiam ban lehok ban pendap hok ka bagi orang khtin nong wei ba we are all called not just to be famous but to be faithful thiet ya multi poly wrestling kabari ka jingdokam na kabantai jungi ti ka ba kani ka check ngala ayopi Pynshlur ka bodongkam ti kumju kiwi dang apun kre ka check na ka bantai sawan ka
kaman ai sau pojar kum kejikit bok nam ta kani kijing persang jong i para jong i na ka banta ka Miss Universe India kumju nam ta i Naason man ai ka tablet nam ta jong i ka belong kijing dongkam nam ta ka further studies ka jong i ka badai ka kamram bar ka deiti ba ngin ai man siap na ka banta jong ki hakni ka jingya lenti bar kumju i Hebron hakaba ngan pen ngan IT hani ka check ka ba song dor sanpo tingka sanpo jar tingka sorry sanpo jar tingka kum ka jing ai man sim na ka banta jong i kat ka kerdan banwan first among ST but 93 rank among general category kalong siya ka burom na ka banta jong i way pi way bar khamtam ya ka check ban rio Kawan ai go you play la yarap yang ban poi kani ka jingjak songa but ka ba ar ai go I mepa ba poi sanga himan ru himan para bai basam perlok bulan ba support yang haru kani kanti songa ti kubeshi bon di malu la ai jingrap yang akan ka opportunity yang ti kubeshi bon the 8th position in my 12th Commerce MPOS, and by God's continued blessings, I have also passed my CA Foundation exams. Today I am deeply grateful to Barrett for this tablet, which he has so kindly presented to me in recognition of my hard work. But I know that all of this is because God has been with me every step of the way. My dream now is to become a chartered accountant because among our Khasi people, CAs are still very few. With God as my guide, I want to break that barrier and inspire our younger generation to rise. To every Khasi student here, trust in God, work hard, and never give up. Thank you, Barrett. Thank you, parents, and above all, thank you, God, for everything. To God be all the glory. I know you play try karat, but I play karat kan tiang te unung ina lu yang kapor wala ngadan ka jing duna de kotmen te bang I know I mama bar Albert I bala I'm se menga kapor kubish bun mama but beli udang kuku yapi bang I know I president ni iba ai mama June I bala I'm se menga ibla IMC menga ibla lamiti nga hadu ngapai seni katham te baang angu I coach isa alanson bamanyang ibla hikai nga met mensiam ila hikai nga met mensiam but kubish bun so ila nga kubish bun banga Khusnam namar mga dan ko ka meeting banga attend ti bangan pencai kendiat kalong ba menakani nga yo ban job kani kana Miss Universe Meghalaya ti nang ni shakmat nga represent ka Meghalaya at Miss Universe India kaban Longha Jaipur and 4 other states kan sedang ro khat pratrik jong July hadu arpulai trik August and I kublai sa ibala felicitate yang abad baila ai kata ka jingerap mo kublai shibun but if ibaro ki badan ni ti nang ni shakmat nga shukwa ya ka support ka jong phi ka jong doi ka jong phi knang bangala ban le bha pat nganyo banwan ra taw sok mo ka jing jong kublai shibun. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.